Ka Vivo hagi nigi kendiat sengi baladem kala launch ya kana kapun thema jongki kata gede ka Vivo T5 Pro. Kane gede ka suksesor ne ka bami pateng na katoka Vivo T4 Pro ka bami meninsnem ha ubnai Agos. Wats ngau bangam syam lala ban penmi video regular hagi nigi sengi na gada bangabun kampelan. Te kendiat ngan pensya syapang kana ka series kenang bapin kam ngau thu ya kana ka series batki model jongka. Lada pide ki baju ngap regular ya kana channel jonga pila ju ngau tharai banga ju ya thu teng ba kana ka Vivo bat ka IQ kidang de ki ju ka IQ ka de ka bakam fokus ne optimize ya ki games kan ba ka Vivo pat ka kam fokus ne optimize ya ki kamera jongki hanre ha kana ka series ka badon da uti ki kam penlong balance ya ki kamut ha ka liang ban le ka game ru kim da tlot than bat ha ka liang ka kamera jongki ru kim da tlot than kata ka optimization jongki na kata ka da pini ba de kana ka series ba kana ka Vivo bat ka IQ ki apen mi ya ka ju ka phone na kana ka Vivo ki ai kerteng model da uti nakman kum kanaga Vivo T5 Pro kadba haka IQ pat ki ai kerteng model da UZ lana uzi nakman te kanaga Vivo T5 Pro ru m shen pin ui ba kanaga IQ ru kan sapen mi ya kanaga juga pun da ka ba ai kerteng da ka IQ Z11 Pro kata kum balong haka to ka IQ Z11X bat ka to ka Vivo T5X na kata ka daw nga claim pen mi video ya ka to ka Vivo T5X haka naga channel jonga namar bangal ade bata ya ka to ka IQ Z11X namar ki badon haka to ka IQ Z11X ka bangal ade batai kidai kiju bat katoka Vivo T5X te onda ka IQ ka penmi ya kata ka Z11 Pro lana Z11 Pro lada pila de page ya kana video jong kana ka Vivo T5 Pro m te nai pha batai shu ya kata namar ki badon ha kana ka T5 Pro kinlong kiju bat kata ka IQ Z11 Pro ngatrai kana ka jing pensya jonga kan yarap ban improve kendian ya ka knowledge jong pi ki bai debat kanong rim jong kana ka series bat ki model jongka te ha kana ka video ngi page company ya ki features jong kana ka Vivo T5 Pro ha kana ka kenti kana ka model kila kam highlight yau bateri jongka namar ya menta ka phone ka bahak bateri tam na ka company Vivo ka de kana ka model ngan sapoi ha ka bentau bateri jongkaru sapit nes ngap ha nadu besdang hadu bakun bapin am yamis ya ki bai de bat kana ka phone te ha syo pengan sedang lada pisngau bapi ya jimentoi na kana ka channel wat ya khapna ban ya I like I hype ya share ya comment bat ya subscribe handre dang bun pat ki bas ngau thu bakla balada a ya kita ki barok kimut bangi kita channel ngi ya jimentoi na ya paisa na kita na kata kadau kidang bun ki baya artetien ban a ya kata ka like ka hype ka share lane ban subscribe te ya kata rungan pensai kendia da hang ne kita ki like ki hype ki share ne ki subscribe kimla ban ai pisa yang ki try channel handre lada pi ya kita em kaya rap ya ka YouTube algorithm ban se thu ba pidon interest ya ki video jongi te kum ta next time ondangi penmi video thamai ka YouTube kan sapen ya kata ka video jongi haka homepage jong u YouTube app jong pi kata ken ke jing mut jong ke jing pha jongi ba pin ya like ba pin ya I hype ba pin ya share ba pin ya subscribe kam de re kum ba pitmu bangi yo jimentoi na yo pisa na kita ngi kita channel ngi yo revenue na yo paisa tang lada ka to ko video jongi kami advertise haba pi play ya ka om na ki like ki hype ki share bat ki subscribe jong pi te kada banga ko ba pin ya like ya share bat subscribe ya kana ka channel kade banga ko ba pin long ki regular viewer jong kana ka channel the sorry bangala bun ketin palan ya kita ru te ya mentang nyepit no ya ki features jong kana ka phone tengin sedang syua haga design bat ka build jongka haga design ka shape na ka form factor jong kana ka phone kam dai per na ka to ka bami menens nem ka T4 Pro handre lada pipet ha ka to ka benta jong ka to ka kamera jongka kadon kata ka jinge per jongka kendiat na ka to ka T4 Pro namar ha ka to ka barim ka T4 Pro ka i kumba kadon lai teligi kamera jongka kadbah ka nepat la itu syai ba kadon tang arteligi kamera jongka na kata ka daw ka per kendiat na ka to ka barim hagito ki benta ka kamera jongka te ha ka build jongka pat ka body bat ka frame jongka kisnada ki polycarbonate lana ki plastic bat ha ka bak jongka ru kilong kumju kisnada ki polycarbonate lana ki plastic ha ka thickness na ka jing ruben jongka ka poi kumba pra point lai mm bat ha ka jing kia jongka pat ka poi kumba arspa khat 100 grams ha ki sim card ka support daki dual nano sim card nangta ha ka IP rating kala support daka IP68 bat ka 69 kata kamut kala longka water resistance nang taban unlock ya kana pun kila ada ka under display fingerprint daka optical sensor haki color spot kana pun kadon arjat kabanangkong ka glacier blue ka arpat ka cosmic blank temen tapat ngini po haka display jongka kajing hek ka display jong kana pun kalong 0.5 inci kala kam hek mo haka naga size nang ta kila ada ka 1.5K flat AMOLED display Shispa 1000 Hz ka refresh rate ki ai bat ha ka brightness pat hadu 1000 nits ka HBM lana ka high brightness mode bat hadu 1000 nits pat ka peak brightness jongka nang ta kila ai ru ya kata ka PWM dimming da ka 1000 Shispa 1000 Hz tela dapet ha kitu kicin bat ki bezel jongkaru ki long grid bat ki long uniform kamut baro saudong ki long da ki ju ki size teban consume media ban page film na page video ka biang ba kana ka display jongka teban ya dapat ya kana ka display jongka kila ada kata ka shield glass protection teman dapat nyepoi ha chipset jongka chipset na processor kila kana ka pun kata da Snapdragon 7S Gen 4
Haga bentau chipset haga ne ke batamai kila downgrade naga to ke barim ke T4 Pro. Namar haga to ke T4 Pro ke barim ke bamenin snap ki ada Snapdragon 7 Gen 4. Kan bah haga ne kila ada ubah hapok kendiat ya auto 7 Gen 4 ubah kila haga to ke T4 Pro. Ngal ada biatu teng sepang neo processor nama labun kipun kiba ada neo processor. Kum haga to ke Infinix Note 60 Pro ka ba kidang shidap launch recently. Bat ka bangal ada batairu haki video jenga. Uneu processor uba long balance ka performance jong u. Kamut umde batolot tan bat umde ru ubah klan Hagan tutu skor uyok kumba kendai lak lane similian AA. Haki games kumba ngai tu nandu basdang jong kena video. Bahakan ke series ka Vivo ka persyang ban perlong balance yaki performance jongki. Kata kamut ban lek kai games ru kalong bat ka kamera jong karu ka biang ka optimization jongki. Tekat kumba lakam da ke brand haki games kum ka COD ka Call of Duty Mobile kala support da ke sispa RPU FPS. Kat ba haga BGM iPad ka support hadu 90 FPS. Te kiwe kum ka Free Fire ru kanom don issue ban lek kai. Tenang ta ban penduna ya ke hit kila airu ya kata ka VC cooling chamber da ka 9000 mm². Te haki software pad kana ka pun kila ada ka Android 16 bat utau Origin OS 6 utau UI jongka. Live snap kin aya ka OS update bat Sun snap pad kin aya ka security update. Haki AI features ru kidon kato ka neteli kila ai. Kum kata ka AI transcript, ka AI translate, ka Google Gemini, ka circle to search bat kiwe. Teman-teman ini poh ka RAM bat ka storage jongka. Karena kapun kadon arjat ki RAM bat ki storage variant. Ka banangkong ki ada ka prajibi ka RAM bat cispa arhu prajibi ka storage. Ka ba arpat ki ada ka prajibi ka RAM bat arspa san jibi ka storage. Kajak RAM ki lah kena kapun kata ada ka LPDDR4X bat kajak storage pat ki ada ka UFS 3.1. Haga jai RAM taki claim upgrade kidang ada ka naga version ka barim kata ka LPDDR4X. Haga jai storage taki upgrade kendian bakil ada ka UFS 3.1. Teman-teman ini poh haka kamera jongka. Karena kapun kadon tang artili ki kamera jongka nadin. Ka banangkong ki ada ka 1 megapiksel ka primary kamera jongka bat kala support ru ya ka OIS. Haka sensor kila ada ka Sony IMX882. Ta haki video kala ban record hadu 4K 30 fps. Nang ta haka to ke kamera ka ba arpat ka datang ka 4 megapiksel kata ka depth sensor. Ta haka front kamera jongka pat kila ada ka juhi kumba haka to ke T4 Pro kata ada ka live 4 megapiksel bat haki video ka support da ka 4K 30 fps. Ta haka liang ka kamera ru kila downgrade kendian na ka to ke barim ka T4 Pro. Haka to ke barim ru ka T4 Pro ki claim ai ya kata ka ultra wide kamera kumba long haka ne. Henry at least haga to T4 Pro pat kila aya kata ka telephoto kamera daga 1 megapiksel. Kata ka telephoto kamera kaya rap bansyan ya ki door zoom. Henry haga naga batamai pat kata ka telephoto kamera ru kila pendu kata ka ultra wide kamera ru ki claim ai. Ki ai tang ka to 4 megapiksel ka depth sensor. Kato takam dadon jingmud ka syulong tang ka sensor ban detect ya ka background haka por bansyan ya ki door portrait. Tenaga daw ba kila penbiang pelat ha bateri jongka bat ka display jongka. Te kila downgrade no haka liang processor bat ka kamera jongka. Ki company ki syak lek kumne naga daw ban lek cost cutting. Namar haki pun budget bat ki pun mid range jongki kim ju penbiang nadong sedong. Teman-teman nyepa ha bateri jongka ubah kila kham highlight. Ha bateri jongka tekila do bateri bah tam nabarok ki pun jongka. Kata ba kila ai dau kendah jar RPU mAh. Lada ya compare kan ne bat kato ke barim ka T4 Pro. Ha kato ke T4 Pro ki ai tang dau san hajar san spa mAh. Kat ba ha ne kala long ka bah bateri tam nabarok ki model jongka. Tenang ta ha charger jongka pat ki adau kendai P1. Nang ta kata ka reverse charging ru ka support, kata ka bypass charging ru ka support. Bat how USB port pat ki adau USB 2.0. Teman-teman ngini pa haki ki features jangka. Karena ka pun kadon hadu kumba sipeu teli kita ki 5G ban, Wi-Fi ki adau Wi-Fi 6, Bluetooth ki adau Bluetooth version 5.2. Ulak kam rimo una version jangu Bluetooth. Nang ta UIR blaster ru ki ai, haki mic ru ki ada ki artili ki mic, nang ta haki speaker ru ki ada ki artili ki speaker. Ka NFC ta ki claim ai. Teman-teman ini pah kamen kata ya kador jongka kador tra jong kena pun kas sedang naduga arp kendai jar kendai spak kendai live jar kata ya kato ke base variant jongki ka prajibi ka RAM bat cis pak prajibi ka storage ka ba arpat ka poi live jar kendai spak kendai live jar kata ya kato ke prajibi ka RAM bat arspak san jibi ka storage telang bagi bang offer pat kala banduna si hajar na kitoki dor tra jongka bat ya kena pun kindi official tang naga flipkan dengan sepersyang bantak ya kena pun hakitoki view product telada pikwa ban check out ya ka pila ban klik hang to batok products lane hang to batok view product ban poi syaka flipkart homepage jongka teken diat lada page ya kato dor bat kitoki features jongka ngala ban ong bakum hakini kisngi balak kiu dor palat ki pun te kadang long hi ka ba pila ban consider lada pide le ki ba kham don kam ya bateri ka display bat ki balek kai teng te kena pun kadang biang hakato dor namar hakini kisngi balak kiu dor jongki pun ban kmi lenti ban biang nadong sedong hakato dor kam long possible show teman-teman ngatrai lang ba kena video jonga kala ajing rap yapi sibun ban singatu ya ki feature jong kena pun balada de ba pitmu ban tidru pila singatu ban design tengin yesem hakawe pat ke video jonga ko blesibun